Kektin ke jong blay kaong atau aingu hau try tu khot kerpat ya ka kerteng jong tu penbenai ke jingle jong apedeng ki kenja benriu tu ruai tu ruai ke jingero hau tu ye kren sapang ki kam ki bapela jong tu le thau buram ha ka kerteng ka bakhu jong ai bahkan kemen ka donut kita ki bawat ya utrai sesisen pat ngapediang sobha yang ilang baro lingba kani ke janmet ya ke bangilala ban poi kani ke ying ke bakentang ke jong blay ya ke banginyok ban syakri lang pediang sobha ya pi ki khun jong ke balang bat kumjuru ya dan let se na pedeng jongi ki bam dei ki khot la ne ki khun jong ke balang handrei ya ke bapi pilawan ban yasno lang bat ngi ya ke ban syakri ublay akan ke yeng ke bakentang ke jong ni pediang subhai na ke jong pilang barok hi ka kerteng ke batiang bat ke badon bor ke jong trai belong nong penim nong sius pa ujong yu Jesus Christ ni ne beteng ke jong syakri ke jong leng ba ke por da ke ba ni snok tilang ban rai ke jong rai ke ba sans pa pra na ke kot jong rai ke ba thamai sans pa na ke kot jong rai ke ba rim sans pa pra na ke ba thamai sans pa na ke ba rim barok sisnem kaker laker ublay bat katnu ulamap yala kalama ngin yasei butrai ulayaram barok sisnem laker ublay bat katnu ulamap yala kalama ngin yasei butrai ulayarap saja om laban om hakis kiban mi rajings pun kat nuktin kalong nganda mangap yapi atrai haka tijong mebuki snem kiban sami kabor jong me ban shanya du mamelong jakari Ashwaya ke bangin lej akmat jong ublay haga jing duai ngan pule kat tu kat ni ki benta na kaktin ke jong ublay ki ban long ke jing kersan kabor na kamta jong ilang barok bat kumjuru ki ban long ru ke benta ke beidei ba ke jing slok lingba kani ke janmet ka shiti u absol pol siginong hebrew kalanong ke bakhatway ke dekat ke baningkong ter ka ong igini ki kentin ti ke jinget kalong kata ke jing so scam ya kita ki ki bangi kerman kata ke jing tenju ya ki ki bam yoi namar hakala pla babha ya kita ki pateman da ke jinget ni so thu balathau ya ki perthai da ka tin ublay bakum ta om shem thau ya kita ki ba yoi na kita ki ki bapau da ka jinget u abel ula aingu ha ublay ya ka jing knya bakham kor ban ya ukan da ka ba la pla ya u ba ulong u bahok ublay uda pla ba bha sapang kita ki jingja ki jing ai jong u bat da ka haba ulayap udang keren
Da ka jinget lapen khia no yo inok ba un om yo I ya ka jingyap. Bat om shim la shem yo u na ba ublay u lapen kenria no yo u namar menshwa kata ka jingpen kenria yo u lapla yo u balapen smobha yo ublay. Gospel Matthias kanong ka ba arpaway dikot ka ba arpuar bat ya ki e baro kat ki ba pinpan ha ka jing duai da ka bangay pin pediang ka proverb ka lanong ka balay ka dikot ka basan bat ka ban riu tungay how try da la ka donot baro bat wat shania hala ka jong ka jing syampang hala ki lenti baro to play u te un pen bet ya ka lenti ya jong me ublay un kerku ya kini ki kentin ya ke benglay asngom na ka kentin ka bakut ka jong u ngin le lang smat jong blay ka jing duai ngin duai ngai ngu ya me ko kenrat sa si sen pat hakabangi don hakani ka ying ka bakantang ka jong me how nu snam u batmai kani ka sngi utrai ka batmai bat ka baning kong ya ka bangi yo ban yu kjan hakajing syakri ka jong ye me hakani ka jaka ka bakantang Yai ngu ya me ko kenrat ya ka ba me melayo ban kerku yingi melayo ban alam yingi ling bau nu snam u balalet no bat kini ki benai baro kita yo ki balalet no pada bangi don hakani ka ying ka bakantang ka jong me ling ba kani ka jan mit pat ni don ya kani ka dau ka ba krau ya ka ban ai ngu ya me namar ki jing kerku ki jong me mela kersan ni ki rempe ying kristan ki jongi mela kersan ni ki balang ki jongi mela kersan ni ka jing im ka jongi shimet hapadeng ke jing ele jong ni ke jing im hakaba mangingi ya kendu ling bag ni ki sni ki por bat ki ki bat nu snem ubala le nyo en rengi aingu pat ye me ko kenrat bakum ka balang bat ki rimpe ying kristan ki badan hapo jongka ya ka ba me memshim la ino melari mela sumar lakiar bat ngilong kum ni ko mangilong menta dei tang da ka jing it bat ka jing ia ke jong me da shisha ka dap yang na ka meta jong ngilang baro kenrat babha sa sisien pat namar kata limba kani kapor ngiwan sa sisien man pau kmat ka khet ka buram ka jong me ya ka ban it ya kani kapor ha ka jing alam bat ka jing kerku ka jong me to ya lam ko kenrat nadu ka basdang jong kani ka jing syakri to pen slek pen ko bor ma me do men sim jong me bakawai ka bentai ya ka bangin sayo ban pendap limba kani ka jing syakri kandalong ka badiang hun hakmat ka khet ka jing isnei ka jong me bat kham tam ko kenrat ya ka ba min yo ban sai ngi na ka tien ka ba im ka jong me ha bangin sami na ka ni ka jaka kum ki briu ki ba thamai kerku na ka ta jongi lang iwei piwei kerku ye kiram pa yeng kristan ki jongi ha bangin sa ya ling bau nu snam u ba thamai ngimtip kan long kum no ngimtip kan ja ayu henrei tang ka wei ka bas kem bat ka batikna ba mehi melong lem rangkat bat ngi katahi ko kenrat kan ai mensim katahi ka ai bor ringi bangin tur seprang namar kata ko kenrat tu kersan yang ilang iwei piwei hapadeng kejing telot kejing dunai kejongi en rai bangin jam yunus nam ubat mai kakti kejong me kan yalam yangi kerku na kamenta jongi kum kinong syarai jong ka balang ablai hapadeng ke bakum ke ni kapor kejing kejing ele jong ni kapertai en rai ben kup ame hanga bat hangilang barok kum kinong syarai jong ka balang ko kenrat yo mensim ujong me bangila ban ya lambet ya la ka jong ka balang om haki ki ko kenrat ki jing start briu ki jongi han rei kan long bet da ka jing alam bat ka jing kurku ka jong mensim ujong me bat habangi kum ki nong syarai jong ka balang ni nieng ko kenrat keburam blei ka jong me kan ting shan lingba jing im ka jongi ko kenrat ka baman ka sngi kurku ko kenrat sa sisien yang ilang iwei piwei lingba ka ni jing syakri bat kham tam kurku ye kitu ki ba pang ki ba shitom ki ba don na padeng ka jing ya kenduk jong ka jing im hakaba kumnu ka jing long ka jing man ka jing im ka jong ki an rengi duai baka kti ka jing penkhia ka jing pelat ka jong me kan long halor jong ki sngo bat sha skor na markata lim bang ka pori ka jing khat karpa da ka ba me map ye ki palat ki ba me shem ka jing im ka jongi namar ngi pa ni ki ni baro aka kerteng ka tiang bat ka ba don bor ka jong trai belong nong pen im nong sius pa ujung yu Jesus Christ minta bat hala kertaru amen Hakani kapor nginyok pan pendap iki kam jong kabalang.
Ka jeseng kan thai kan long tang suai kan jeseng ba inong kren inong kong es nadan. Haga jeseng jong ka Senior Christian Endeavor Society asibet hakapon rewiji inong kren inong I teman masan HW Tham. Lasai ka sngi kandan ka jeseng duai sedang benai ban pulis sedang duai inong I Mrs. Biari mau penyang bat inong duai hadin inong I Mrs. Twin Si Dora Marweng. Hakamit balang kata ndriu tarik kandan ka jingkran lamprang I ka tim ka ong kumni u Jisu Kris. Ban pulis sedang maduai ilong I Miss Sansi Maulong ba inong kran ka tim ilong I teman basan FM Kasentiu. Haka sisa jan kata kandai tarik haka jeseng duai ban pulis sedang maduai ilong I Mrs. Batai Dora Rimai bat inong duai hadin ilong I Mrs. Splimlita Maunyo. Haga nika singi triban wan kata ka shipo tarik inong itu kena ka por shibiji ilong I Master Ki Lengdo. Kijing aingo ki bang lum haga nika singi trai kata arpanyo tarik bat kumjuru haka shi tarik kilong kumni. Envelope sekibor balang bahalor. Teman basan diki kharsendi isobaban penkentang. Ngin tuai. Ngidap la ka jengis ngau yame au play ukpa jongi ubah pleng me ubala kerku ya ka jeng jongi kamet bat kamen sim me long ru au play uten rai jongi jeng kerku ki babon sertap ki ba melat he isne ya ka jeng jongi lah ki kam ki jam ki bangi trengi kita kamai ke ji ki jongi kutra matlak si benta ki jengkerku baro ki malat he isne yagi gi wandu pan ayak mat jong me yagi ni ki jeng ay ki baret syaga kam ke jong me mi duwai ba men kerku kutra yagi bagi long ki bakar hai na ka benta ke jeng temu ya ka bakabalang kat pelan kami ki na ka benta ke buram ke jong me play by a base lay ker kui ka wei pa ka wei ka ti ka balano lang ker kui ki haki jing tre jing ta haki kam ki jam baro ki banang yo ya ka ban pendam ya kin don kam jo ka jing ka baman la ka ski siken ten au play kan mau lo jong shakri badan man same ka kubo ra pleng jongi ya dapat kersil bori u ka jing alam jong men simu jong me sha skor au play ya ka jing duai ki Klet bat maaf ki palat ki duna ki manusia megi. Aka kerteng ke dong Jisu ngipan. Amen. Ngilapoi pat sekawai pat kebenta jong kajing syakri. Kita kalong ya ka bangin yo snow ya ka kubor lemba ka tin ka jong ublay. Pat shwa ya ka bangin poi sikade benta tongin ya syakri pat ublay.
dah kebangi snok ti lang man ruai ya kene kejeng ruai ka ars pak khandai puar lai puar na ka kot jeng ruai ka barim haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat nu nga dap da jing lengo ba krau nga i ki klur nga sngo jing riu u perthat keleng saudong ka bor jong me ka pau ka jing ruai ka ars pak khandai puar lai puar na ka barim Haba atrai ki kam jong inga berkat kat nung adap da jingling no bakrau nga iki klor nga sâu jing riu Bangayat ling bakit lau balau san ngas nau jing pa snau tiang kisim huding nak liar ulom na iki teki dan nas mau ki jeng bel erba susing mensim jonga tuya roya utrai melong bakwau melong bakrau mensim jonga tuya roya utrai melong bakrau melong bakrau haba ublay lukon benut ban pa kane ban shem ang lut ngam la men pa hakading pna jingkit kajonga uba usha uyap ban pelait harya nga mensim jonga tuya roya utrai melong bakrau melong bakrau mensim jonga tuya roya utrai melong bakrau
da utrai un wan ha deng jing ri sa ban lek shaying nang ne ya nga un shao ya u kango kaya ro an yai sa wa ngan pen benaru bu blai ulang bakrau men sip jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau. Ki para bangit biit baro ki bedon haganika janmit ki pastor ki teman besan ki dekat jangka komiti balang bat ya pi ki long kme ki long ki kon samla ngayeng haganika por banwan ra ka jing ai kublei na kamta jungi lang baro haka kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jong utrai balong nong pen im nong sius pa ujongi uji Yesus Kristus. Nashimru ya kene kabu ya kapan ai kublai senam temai nak kamta jungi lang baro kibadon hang ni ba ublai unkurku bat ba ublai unyalam mingi ling ba unu senam ubat temai arajar arpuwe habangin saya ling ba kini kibnai baro kiban sawan ngidang jam dang lai teli kisngi jong nu senam ubat temai bat kibadang bun kisngi bat bon teli ki benai ya ka bangidang dei bania bat kalong ka lenti ka bangim pat juya menuru handrai ngi sngongu pat yu blai ba ublai ju ino yangi bat ngi duai ba kata ka santi ka don bor ka jung kan yalam kan kersyan yangi apa deng ki jing ele ya ka balek si ya ka bangi ngi haban ya kendu ling ba nu snem kum bakala long ling ba nu snem ubla letno Hapedeng kejing yaksat ke babun ya ke bamangi la kalong kum ke balang la kalong mapi hakirum pe yeng kristan ke jong pi bat mangi kum juru shimat hakejing ele jong ke jing im handrai kum ba ublei shim la ino yangi ling ba kini ki nu snam ubla letno bat ling ba kini ki snam baro ki bla letno ngim artatin ba bangi jam yung nu snam ubat mairu ke kti ke jong u kanyalam yangi Habaka program komiti kala terwai ya ka kerteng ke jongai ya ka ban ai ke jing slok hagane ke janmit ngala duai ho blai ke ipat ka bentai ya ka bo blai udan ban keren na kam ta jonga bat jongi lang baro kam tam le habaka dang dei ke sngi utrai ke ban ningkong jong nu snam arajar arpuwe man nga aingu yu blai ko ki para bangit biit ya ka ba u blai u yalam ha ka jing puson ha ka jing duai ya ka jing mut jing perkhat syakane ka ktin ka jong u bat da shisha abanga duai bat puson ya ka benta jong ka jing slok ha ka ka janmit na ka ktin ka jong u blai ka lalong da shisha ka jing kurku ya nga ka ba ai jing kermen ya nga ya ka ban sawan ka ba penti kana bau ne usnam wa da padeng ki jing ru nginum ki kuslai Bat kani hikaktin ke jong ublei kumba kalai mensim yanga bat ka ying ke jong ngangai ru ka de ka kubor ya ka ba ublei kwa ban keren nakam ta jong ilang baro te shwana markata ya ka bangin puson ya kaktin ke jong ublei ngin pai shu ha ka jing duai ha ka de ka jaka ka ba kentang ablei ngayeng ya ka ban sam ya kaktin ke jong me
bat ngalong tang ubriu batlot padu beduna namar kata ngaduai bat ngawat ya khmat ke jong me tu pen kentang pen slek pen kubor yang ngan yeng nang ni om na ka jing start ke jong rei da ka jing alam bat ka jing pen kubor ke jong mensim u jong me baka wei ka kentien ka ban mi da ka remyang sentur ke jong ablei ka nomlong ka jing kren ne ki kentien ke jong Henry kendai ko konrat ki kentien ki bawan hiar na ka khat ka jing isnei ke jong me IT yaladi hakikti ki jong me ko trai Jesu keren mame ki khun ki jong me ki don hang ni namar be ki kwa ban bam mi ki jing bam ki ba kenjam sim ki ban long ka bor ya ki apa deng ka jingele jong ka jing im wat pen let thli na kam ta jong ki bat na kam ta jong ilang baro pada bangi don hang ni da kata ka jing kerman ka bas kem nget scam ban men sai ngi dukpu jong ka ka tin ka jong me ka ban ai hangi ya ka bor bangin yat chaprang lengba kini ki benai kitayo bat lengba nu snam ubatamai kerku namar kata lengba kini ke janme kerku ya kini ke jigaslok bat kerku ya lo jong syakri jong me ngapan ngakerpat kini baro haka kerteng ke batiang bat ke bedon bor ke jong trai belong nong penim nong sius pa ujung yu Jesus Christ menta bat hala kertaru amen. Kabenta jong ka jinga slok na kani kaktin ka jong blay haba ka puson bat phai ka jing duai ka dei kani ka benta ya ka bangila ban syam ka kitab ka beningkong Samuel ka lanong ka bakhat nyo gidkhat ang tu sabusan ter kum tu kitab ka beningkong Samuel ka lanong ka bakhat nyo ka dikhat pila ban puli na du ka beningkong ter ka bakran sapang ka jingele pi ki prabangai bi habangi phai kajingele ha kajing im la kalong ha jongi kum ki briu lane kajingele jong ka wei ka hima sa ka wei pat habangi phai ya kata kajingele ha kini ki sngi ki ba mentang isher kai ba habala ong le se la da ong ni ki tin kan don ka thma namar ngi so thu bagini ki sngi ki menta ki ba menta kita kitiar ya ka ba ka wei ka hima ka ile ya ka wei pat ane ka wei ka ri ya ka wei pat kita kitiar kitar ka ba pendon kam ki balong advance ba kilong kita kitiar kitar ki ba ka jing pen julor la le ka jing pen mensau kolong ka ba syar khai ba kini ki sngi kini ki unu snam ki bedang sulat katuk ani ngi kan mau ba kumdu ka USA kalau terbom ya kari Pakistan namar kajing don jong kiri runar ha to kari bat kajing long jong kita kitiar kitar na kanu kejakaya bagi don la ban control la ban ong iki smart bomb kumbangi abat i mobile phone bom ubangi la ban control let's see ling ba ka mobile phone ki jongi ke teknologi ka baki lawan ra ling bagi digesngi kita kijing penjular kita ki bom ki bashir khai ba bat kilong ki tiar yele jong ka ni kijing start jong ka ni teknologi ha ki kisngi ki por ki ba menchua ya ka baki ki sipai ki ju penon kam haban yele ya ka tma ya ki rius new ban penjot ya kita ya ka babaki ki le persya bat apa pai sya ka jingale hagini ki sngi ki bamta ka wei ka kanhun ya ka wei pat omdei tang ba ka pen jot pen pra tang ya kita le si ki beden ki jingale iwei pat hanrei ki saudong ki marjan la kalong ya ka environment ru bat kumju umta tatar hagini ki sngi POE ki pulut ki dengi ki bulletproof habadon kanu ke jing siat kanu ke jaka hakapor men miet don jing kuslai ki don gitu giet khmat ki bela banyu i hakapor men miet khot iki ki night vision ki suloi ki bam miok sngo tang ke jing sawaru hnrei ki bala tre ka kam ka jongki ki bakum kita kitiar ya ka ba hakini ki sngi ki por ki bamenta ke jing ele kalong la ban ong long silent ba hnrei kala penjulor la syarkai
Henry haba pai syaka de ketien ke jo oblei ya ke de jingele ya ke bangisem na ke kitab Samuel ke ya per shispa sya ke jingele hakini kisngi ke pamenta baroar kita ki kenhun ke bayang iwe ya iwe pat kim na don le se ya kita kitiar ya le kumbalong hakini kisngi ki por ke ba manga mapingi don ke ke ba ki jupunan kam hakini kisngi ki por kat kum gani ke tien ke jo oblei kalong tang kita kawai usum le se uknam urunti bat kita kitiar ki ba don hakini ki por bat abangi pai syaka ni ke tien ke jo oblei kani kalan ka kitab ka beningkong Samuel kalong ka bakat lai ka dekat ka bakat khandai arpo ka ongi kini kintin ti haba ka ri Israel baro omshim don kamar namar ki Filistia ki layong yo bakini ki Hebrew kin thau haki ya ki watlam lani ki sum henry ki Israel baro ki julai hier syaki Filistia ya ka ban penep way yala upnar bat yala unar lingkor bat yala usdi bat yala umokio layatu amni kat kum ka jing hikai jong ka digaktin ka jong ublei bakita ki nong Filistia ki kamla shibun ngalaban ong ha ka jing pen kre ye gitiar yale ban ye ki khun Israel pada bayinu jor ki khun Israel kum mapiya sngo mentan kilaburi khnang bagi snai ginu gitiar ban pen julor pen mensaw yuki kilong lesi ke bakam telot bor mat haduk mentang atip nganget pilai kan mau ke kita kajingele apa deng David bat Goliat David bat Goliat kajingele ya ka bangisem na ka kitab jo Samuel kalanong ka bakat nyo gudkot ka beningkong terter apa deng ki khun Israel bat kita ginong Filistia kilong ki badaya per habaya nujor hagini kisngi ki bamenta pi gaktin ka jong ublei ka batai syapang gar komriam ka jong nu ramha guliat ba uriam kumno onda ba hiar hamadan tma udon ni ka jing dakli dakarnong ura yusum ura ya kawan udon ru hakakti ka jong u ya kasti kat ba basulingok pada kalong bau David hakakti siliang jong udon ya kata kajing syat mau bat hakawai pat udon ya uding do ukit hau ye tay yarong lesi ka bangila manong leni tai pla ibarit bat uthep hangta santli ki mau lingkniam ya ka bau lalum nai tai wa du habau hiar hangta kamadan tma bat ka jias lok hakadiga janmit kalong ya kita ki santli ka ka bapelong yu David bun syem santli ngaduai hoblei ya kata ka bentah habang puson ia ka dikaktin ka jong blai ki bangila jupuli na do ka jing tu kana Sunday school ki santli ki mau bau David usyem mudur pi banyang ya lek kat utau ramha obla pen krek ha ubalayo ya ka training ke bebet ke babiang na do ka jing long kena ka jong David tang unong ap lang berat uhiar hamadan tma tang de ki santli ki mau leng keniam keba pela bah ka jing ale Henry ke bala penlim ya utau ramha kamde kata katiar lene kata keba kaperthei kelaban yoi kabala pen kela khongpong ya kata kasngi habau David ula pen kelon ya utau ramha de kita ki santli ki mau ya kabau David ura kita ki santli ki mau da pipule ya kaktin kasi NAET ngai da pipule ru hakaktin pareng FAITH faith per bahabat pela bahaga jinga lenti ke jong nu samla habo hier hamadan tma santli ki mau na perkat bah balai te santli bat ka jubab kadai kata kawan kata ka jubab santli ki mau hakaktin kasi AET ngai hakaktin pareng ru kami per
faith daga jingat uhir hamadan tma bat kade kata ka bala pen kelam yu tau ramha kata kasi pen kala khongpong ya kata ka jingele kita ke san teli ki mau ngini pet ha kade ka janmit ka umau ubaningkong ya ka bau dibet ulalum nang tana wadut ubakran yu ni udak f ngalapan ong lani ong ha ka tin pareng fortitude bat ka jingmut kalong kabor ban yang yale persya ya ki jing da ka jing slur kabor ban yang persya ya ka jing da ka jing slur udibet tangko mukun arid tangko mukun samla hendrai ka bapala ka badon hu na pedeng kita ki weipat ka badon hang ta udon ya ka jing slur ka bawan ka badon hu ukloi banyeng habam don manu banyeng bila jui kendu ka bakum kata ka kap ka jingim ukloi banyele ban kren le se dan ni ban le ya kanu ka kam habam don manu banut ban le bat kani ka jing roi sam ma yang ka kitab Samuel kalno ka bakatnyo dekat absau ka ongkum ni ti ki pat ba Israel baro haba kila yoi ya utau briu kila pet yap no bat kila shepting shikat dai kita gibriu baro ki badan hang tangam tip kan ungut kidon digi spa namal kadai kamadan tma handai ka bapela amdan ka weiru ka jinglong slur ka badan haki wan uni ubawan ubamdon ya kata ka agenda lesi bani le tma ubadon la ka wei pat ka kam haba upha handai du poi hang ta kata ka mensim kinong Israel, kikun Israel, kila shepting ya kajing keren jong ni ramha. Hakajing im kajong iru, bun kiramha, kijuan, bantengko, hakajing im kajong shimat, kum kayeng kasem, nekum kabalang. Shibun kirat ba hakajing im, kijuan ban berngem ban penting pen smit yang abat yapi. Henry ka wei ka kubor ka babha yaw ka ba uni unong aplang brot ulong taung kun samla uhikai yang ba dia pi bangin don ya ka nega mensim ku mama uyeng ka jinglong slur pi usol la dengi puli hang ni usol ulakwa yu bon penon kam de kita kita repom sangap man puli ka khot ka lai pu prado sau po ko ongno bat usol ula penpong yu debit ya ka jingking kli renong ha ka kli jong u bat ulapan pong hau da ka jing sopnar ti udibet ulawo ya ka watlam ha kata ka jingking atiar jong u bat ula persyang banyah namar ba shimlin ti udibet ula ong hau sol ngam la ayat hakini namar ngam jublin bat udibet ula lot no yaki bat ula shim yala uding do halakakti bat ula jit hau nakita nak kata kawa santeli ki mau linknyap ki mau ki balinknyap bat ulat hab ya ki hakata ka plus ni unong aplang brot ka ba udon kata ha ka yarongken bat ka jingshat mau jong u ha ka kti jong u ti ulale hajan u Filistia usol idon jingkermen ba uni usamla unang wan pai kat banyale hakamadan tma hiar klem atiar kala long ka ka ba lesen perkhat usol la persyang man penpong yu ya kita jing riam jong ka jingela henra ka ba pela kalong ba udibet tre ban penon kam ye kita namar ba sunang ban pong ye kita namar jublin don bro ya ka agenda bawan ye letma hakabakum kata kasni henrai udon ya ka wei kata kalong ka jing slur ka jong ya ka ba udon ha ka mensim ha ba yo sngo ba to briu ukran ben ya oblay ujong tang da kita ki san teli ki mau ling keniap ulayeng ha ka madan tma ka jinget ka ba manga mapi ka to pangipuli na do na do basdang Siti obsal poj kidang Hebrew ka jinget kalong kata ka jingkerman ni kita ki bangimla ban yoi
ka jinget ka jonga ka jong pi ka dawa ya ka jing slur ka jongi ba manga ma pi ngin sim ya ka senjam ka baningkong lada mangi ngim nang ban jam sa siliang ningkong ban yuk jet siliang ningkong nginum mat ka jing le kamba ka jong blai o Petros da ka jinget uyeng halor jong ka slaum lada mau usu sakut sa haleng unom sung thu ya kata ka jinget anrai dei ka jinget ka jong u ka ba uyeng hajrong kirat ba ki je wan na ka jing im ka jungi na ka por sa ka por ka balong ka de kum makalong kum ka ni ka khlam ka bawan na ki ni sngi ki kala balong ki jing pang ki jing sitom ki bengi kendu ki ying ki sem kala balong ki jing ya pat ya pra ying sem bat ki wei pat ki jing le ka bangi ngi ju ya kendu ha ka jing im ka jungi ka ba shimet na ni kum ka ying ka sem Henry haba kini ki rat ba la ni ki ramha ki wan ha ban tunru ha ka jing im ka jonga ka jong pi ngi shep ting ngi kyu yo ngila QBP na nengi don ya ke jinglong kumbau nu samla udan ke jing slur ba omba usania ha ke jing start ke jong u ban pensat yu tong mau dei ba usunang ba ban pensat yu tong mau le ke jing shania ka jong u ka long hang ta ke jing shania ka jong u ka dei hau ta ubab u shakri ulong ubeslur bat uhiar hakamadan tma para bangai be kai ka ba pelong ya unu David usamla ukun samla ba unhiar hakamadan tma namar utip menubah kersanyu abang inya unu snem ubat mai lingba kan ke sngi lingba unu snem ubangin sejampa lada mangingim tip manobadan halendet jongi gidon kam banting abengin jam syakamat u David namar bo utip manoba kersan ye u hiar daga jingkermen ke baskan amadan tama manga man rapi lada ngimtip mano bandon hakaliang jongi tedei hok yangi bengin septing ban perkhat ekaban sawan klem artatien kirat ba lani kiramha kinwan Henry ka jing khot ka tin ka jong ublei ka ong long slor shim ya ka sinjam ka baningkong wan da ka jinget nga kan mau ka don ko ka sin ngida ya puli hang tai hapo Calcutta mi ha newspaper ba ki peniru hakini ki lembag ni social media kumnur itai khlung hak to railway track ele kai imbat ban kiu ka train ka 41 ka train kadang don halentis taman poi ile kai kum tu ka kemi kumnur ka kumplaj ihap ang tu railway track bat ka tai ka train kalawan nang tela yu ka speed ka jongka ka kemi ka ba khau kalasu atatin ban hiar hak ka jaka lam berkat ka jingting kumnur kan long henry jarang khat yo award utau kun samla utau senrang kena samla dak mensim ka jing slur uhiar hakta dak ba klem khan chu el ka jong ka jing im uhiar hakta bat urensit usim mi dai klung bat upelaj im uyo ya ka abot ka jing slur ka jong u kala penlong ba kata ka sngi kan long ka sngi ka ba bha ka sngi ka ba kemen bat lapen kelak hongpong ya kata ka sngi haka jaka jong ki ki banja ki ba sosi bat ka ei bagaktin ka jong ublei ka kren no Joshua kal nong beningkong dekat ka bakhandai ka ong hatu ngamsim la hukum yeme tolong ubakran bat ubaslur bha wat ting limni wat kyu namar utrai ublei jong me udon ringkat bat me kat shabamele ngin jam yo no snem ngimtip kan long kumno henry long slur banyak chapat lada piti kena bau sheng uyeng uya lem rekat bat ni kumbalau David umau baar ya ka ba uniu samla ukit udai umau jong ka aggression ong ka ketien pareng jong ni ka ketien faith udak ubakloi ban yale persyak pi u David upen pau ha kata ka jaka ba ukloi ban yang yale persyak yauta urat ba uramha bat ka jinget ka jong ha ublei ka long ka baskem hadu kata hakaba ukloi ban yada wat dala ka jong ka jing im ban IT no ru une urat ba kan briu yaki kun Israel
Kadang kejing tim, kadang kejing ben. What you play uba maki ki syakri. But u David usngo thu. But day hang ta u yang yale yau ne urat ba. Ki para mangai biit ha ka jing im ka jongi ka paman ka sngi ki jingele ki buon phai ya ka bangi kendu. Ki ramha ki bawan ha ka jing im ka jongi ki ju penting ki ju penrem wat ya ka jinget ka jongi han ra ka jingkali ka long hatungi klik ti man syong man pe kai lanengi yeng ban yale persya. Abang keren ni kena ka bentang ngamut ya ka ba. Ini ami yang teh surok nyera lagi wat gisti ngintiat sedam. Namar ka ktin ka jo oblay ka ong ka jingele ka jongi kam dei ka dok kat kasnam ong ka ktin ka jo oblay city ka jo apostol Paul ka no Ephesus. Hanrei ki bangimla ban yu i de ki khmat ka jongi. Unong shon uslor ban rung ha ki kamratia ka jongi ha ki jingem jongi khon ki kti ki jongi. Ling ba ki mobile phone ling baki kor kibor ling baki ki bola ban so haka jingmot jing perkhat ka jongi hanrei manga man mapi ngin liat no haka ta ka jing pensoi ka jing pen bakla ka jong ui ka lenti nengin long kita ke baslur mengin yang yale persya batu da ka jinget haublai lada ki jingele la ni ki jing pensoi ki wan hatu manga mapi ni ailat ne em yaki ti ka don ka tu we ka jing ong mo ngimla ban khang ya ka sim bakan her na jong kli jungi hanre ke ka bangila ban le ka long nginum ai lat bakata ka sim kan thau skum ha kli jungi ki para bangai be it unong shur ujonga ujong phi urung hakikam rathia urung haki yeng ke sem ke jungi ban pen pra ban pen bakla ya ka lenti ngin chu shong klik ti hanre ngilong ki baslur ban yeng yele persya ya u kata kadang kejubab ya kebangi ngidon kaman ya ledi simat mau leng keniap ubalai udak ai lani thau ya ke kentin inisiatif unong sedang lani unong yalam pi David tang kumu kena samla kena rit ukulalong penban unong yalam ubak rau hakaba hadu bagak tin ke jo blai lahaban tho ya kene ke jingja kat kata ma kadang ya bat ompat sim badon manu bajob ke dekat ke balai u David usno thu ke ke banja lada ki khon Israel ki la sha job ke jing thmu ke jong nu ramha ban pen kelab rau ya kita ki briu ki jong ublai katahi ke long ke agenda jong nong sun ha ka jing im jong nur ubajurung haki yeng ki sem ke jongi ban pen kelam rau yang abad ya pi habawan haka jing im ke jongi kidon ya kata ke jing tmu haka jing im ke jongki ban pen jot ban pen bakla ban pen pet no dengan napi kam tam nakan ke jinget ya ka bangi don hoblai bat ki khon Israel ki ladap ya kata ke lenti ni kan mau bagi ladap long teng ki mrau degi spak snem bat kim bat u David usno thu biang ba kim kwa shu bakin don hakabakum kata kajat jinglong kum ta tangkum usamla ulalong penban undong yalam da ka ba upen khlem yau tau ramha hakata kemadan ya le thma para mengai biit lada pipuli ya kaktin ke jong ublai pen syam hai ke ne ke jing shisha ublai habu khot ino tangkat tu kat ni ki bajubab yo tangkat tu kat ni ki baju respon yo ublai bat bun sin ublai upenon kam tang wat yo we ubriu ban pen kala khongpong ya ke ya ke dengan percaya ukhot yo Noah kala khongpong ke jinglong jing im jo ka percaya ukhot yo Moses kala khongpong ke jinglong jing im jo ki khon Israel tang da way ubriu ya ka ublei ukhot lada ublei ukhot nganget ukhot yang ngibaro balada mangi ngila phai so u da ka jinget ka jinget ka baskem da ka jing IT lut akat nu kan long ka bathmai ka imlang salang ka jongi tang ling ba jong way ubriu lapen kala ya ka jinglong jing im jong ki babun
Uyai khot yang ngai ya pi ko ki samla ko ki hep ki berit bat yangi ki balasan ki balang rangba hatulungi kloi ne em balong kita ki briu ki nong yalam jong ka jinget hakabakum kan ka pertai ya ka manga bat pi ngin ting shan ya ka buram ka jo blai ngin long ne em ki mlu ka jing shai kan ka pertai wat apa deng ka crisis umau ubasau ubayeng nak tahu nu dakti keren sepang ke testimony kejing plah agak tin kasih udibet udonnya ke testimony sepang ublay ujong bat kai ke testimony ke jong debet habu yang hakmat jos im sol ban a baun sya yu baun le yale yu teu ramha pi ke dekat ke balai pulai ba hadu lai pun riu udibet uyatu ba ula penyap yu sing ya ke dingim ha kapur bu ap lang bra But ulai ka buram yu blay ya kita ki bola le. But anda habo sol ulai ya sngo ya kata ka jing pla la ne ka testimony ka jong ula sngo scam. Imat kadon ka bor blay hu nu samla. Kadon ka jing kermen lingbau nu samla ka ni sngi. Ka ba pelong ya usol ba un pa ban hiar hang ta hamadan tma. Ki para mangai biit haba mangama pi ngiyat bat ublay senda haka jeng im ka jongi ka testimony ka wan haka jeng im ka jongi bangin ya thu saka partai ka testimony ka wan da ka ba mangi ngi experience si ublay nyanget pidon ni ka testimony iwei ki badan hang ni bat ki ba pet le se ling ba ki ki kor ki bor pidon ya ka testimony sepang weu Jesus Christ Manga bat ka ying ka jongangi don ya ka testimony ngamar tatin ma piru pidon ya ka testimony namar ka jingya lenti jong ka jing long ka bakum kata ba pinia thu shiki weipan kirat ba kiramha ki bangia kendo ha ka jing im ka jongi bat ling ba ka jing job ya ka ba manga ma pi ngi ju shem ha ka jing im ka jongi ka jing pelat ka jing penkhia Kida kita testimony ya kabadan kamman saki shiki weiru. Kirat ba lani kiramha nginang yai kendu na kawai kapor sa kawai pat. Hanrai da kabang isanya how blay om day tang bangin job ya kita ki jingele jong ka jing im ka jongi ngin don ru ya ka testimony banya thu sapang kita ki kamba ki ba kraw ya ka baulale ka jing im ka jongi. Ijing duai belengkot tapi men step lani men meet Ika bagi ju pelong haying ngam ju poi perkat bakatakan kelalong ke testimony ke jing im ke jonga onda ha dang he ni ke sngi dang khandiat sngi bahang dang dep ya thu ka we ni ki balang dang ha ka arpau terik uni Desember ya pang ni ke testimony ba ka we ni ke testimony na lor ki we pat ya ka bo ble ule ka jing im ke jonga kum ke yeng ni don ya ka ni ke jing pla ya ka bang ko ben ya thu op deng jung ilang baro onda banginang dep duai men step kum si yeng si sam kadai ke portelang kum ne ki khon ki juson ternat kidang ret iwe ibahe i jongai dang lai snem but iwe idang don tang sabandap arsnem tu tau bahe kat bau dang songkai ha plau siang do sliak kum tu anda bagi dep sum ki song tu beka saat ke beneng jakum nu ngaju ngi penyang ya kuwi ka kali hang ta pelau jongi bat hasnda jong kali kadon kuwi ka bait ya ka bangi penyang hang tu kumnur kata kasngi kalong kasngi ya ka ban kan yai sa jingkan mau ha ka jing im jonga kumuk pa bat kham tam e kum ubriu jong ublei bangan ya thu sikiwe pat iki kamba ki bo blei uyai le ha ki bangai yo pi ka ni kasngi kat ba ki ukun jonga ki dang thia ki dang songkai hang ta ini kena iba song haying jongi yang kai kata ka baik but iyu ya kata ka baik klem tip ba kata ka baik kelak pai ban klem syakal yang jong kun jong bat kata udang thia hamadan bat kani ka baik kawan ka klem la tang sik sai kor ngala ban ong ba kan ban ya ka kli ka jong para bangai bi habanga persang ban dej ban kli kata ka baik ngaso kyu ngamla su ban kli ka ngonur ngala kyu habang perkat a day da day bakala day tingam tip ka dekat sengi kan long kumno
ke jing pat do nut ke jing yam thang ke jong ikum ke yang kesem andai ngangit maka de ke jing duai men step habangi duai ke ublei upen i la ke jong ke tang sangti ke jong u pen i ke bor u dan ke bama ke basniu habaka klem de tang kendiat bah bat hakata kasni ke long kasni ya ke ba anda habang la depan peniang ke bait ngakiu sejrong ngasup aingo bait ublei ya kata kasni ya ke ke baula le bat ka yai kan mau sa ha ka jing im ka jonga bat ngan nang yai kan mau ilong tang iwe ni ki testimony ya ka bangadon ban ya thu akan ka por namar ka por kam sya ki kamma ki ja ha ka jing im ka jongi habangi shanya teli hang tai halor ngikit igini ki mau leng kediap ki santli ki mau leng kediap bau debet ukit bat kinang yai ja bat ka basno tanat ka long ka testimony ini thu sekiwe maulun peniap ubakat du ya ka bau debet ura udai bayang na ka tahu dark edge lane hakaktin uba hakaktin pareng laban ong help lane ka jingerap u debet habau yang habadan tma uyo ya ka jingerap usnothu badaladi ubampat jupen krek menu bandon hakabakum kata kapor unumla banyang yale yau tau ramha dei kata kabor kajing rap ka jong ublei ka bala kersan yu ban pen kala kompong ya kata kasni pi haba ki ramha kiwan kawe ke jinglong ni de ban kan mau ke jinglong jong ki ramha waju ya tunjuk bor dala ka bor ni jongi haba ki ramha ki wan ki kham khlain pi de ban so thu ya kata ki kham khlain ki kilong ki ba kham khlain kilong kita ki bala pen krek bha ban ya le yang a bat ya pi bat kan long ka ba ibi ya se la da manga ma pi ni ne tunjuk bor dala ka jong ka jingla ka jongi ni baro ngimla ban yang ya le persya yakir ramha ki bawan ka jing im ka jungi da ka bor ka jongi pen kan mau na emu jisu kat bau dang don ha ka kper get semeni ha ka jing aksat ka jong u utau ramha uwan ha ka jing im ka jong u bat kat bau jisu udang duai ka don ka jing ele ka syirkai ba ki ramha ki bajar jar ki ba kham khlan bor ka ba pelong yo jisu ka jing pisa jing mut tat haduk ka snam ka sep ka jing u ka kelalong ka jaw da ka snam sumla syu ban so don marwe ya kata jaka u khot lem mi ki senran begin le ban ya duai ban ya sa lem bat u dibet ru u ya le bat u ya kata ka ju kan lenti ha ka ba u ya kan do ya uni u ramha ndai ka ba phala ka long u yeng ha ka kerteng ka jong ublai u yeng syu ha ka jing start ka jong u ha ka bor ka jong u handrai ha ka kerteng ka jong ublai u hiar hang ta hamadan tma namar ha ka kerteng don ka bor kam ki apostle lain riu ko ong ya ki e ba pen pan ha ka kerteng ka jonga ngin sayo ngin mat de ka jing pelat ngin mat de ka jing penkhia manga bat ma phiru ngila ban long ki nong job lada manga bat ma phi ngiya ya ka snam ngim tip kan ja kum no ngim tip kan long kum no andai tang ka wei ka batik kana ha ka kerteng u jisu barok ki khot siu kan dem utle un pla bau jisu ulong utrai para bagai beit kini ke santeli ki mau ya ka bau debet u yeng ban yale hamadan tma ki santeli ki mau jong ka jinget haba udon ha ka ka jaka ya ka ban yeng yale persya ya utau ratba ya utau ramha kulaya ki tiar ki bau pendon kam ki baki wei le se ki mpoi perkhat man pen kala kompong ya ka sngi kam dei kata ka jing start ka jong u ban kawang yo to mau kam dei kata ka jing nang ka jong u lene kata ka jing trim ka jong u ban pen syat yo to mau andre debet udon ya kata ka ba kamper bat ka ba kampela ka ba pen kala kompong bat kata ka long ya kita ki santeli ki mau jong ka jinget ya ka ba tap bat u am dei tang ha ka yarong ka ba ukit
hak nega pertai Henry utep hak tega donot ke mensim ke jong hak jingmut jing berkat ngan yeng hang tei bat ngan job namar ngatip bat no ngayeng habangin jam yunusnem habangin ya yunusnem dangai teligi sngi ngidang jam kidang bun kisngi ya kabangin sanang ya kidang bun ki benai bat kini kisnem ki berangwan ngimtip kan long kumno arajar arpo kalapan saja kalapan kulumar kalapan ting kalapan smit yangi kini ki ramha ki wan haka jing im ka jungi ki pen kulumar ki pen ki ublay khot yangi bangin long tang kum udibet kuna samla bangin yeng haka madan tma klem ki kuslai bangin syapting daga bangi ya daga jingkermen ke baskem haka bangi kit digini ke santeli ki mau juga jinget pada bangin tur seprang lingbau nusnam hapadeng ki jing let's say hapadeng ki jing le ya ka bangi ngin saya kendu andre habangi don ye kini ngin job ngin yo bani thulam chiki we ngin don ye ka testimony je pau no blay but new snam ulong snam ubang ngai kari kasi ke jongi kin sayo i ka bor blay lingba ka jing im ka jongi ka maman kasngi ai na marka tai ko ki para bangin bi habangin sami ne ka yeng ka bakentang ka jong blay ngin long kum unu samla ubakit ye kini ke santeli ki mau jong ka jingai habu hiar hang ta hamadan tma bat dei kita ki balapan kala kompong ya ka jinglong jingman jong ka ta por jong ka ta sngi bat jong ka ta jingele ngakan mau aban penkut ye kini ke jeslong kan mau sepang ke wei ke lempung ke wei ke jaka namar kalong kaladon ke jaka kadai hangte Saudi Arabia kabal pelong ya ke jing syut kerang jong ka sngi hak bakim yo chu yuslap lada bun teli ki benai bun teli ki snam kaladon ke jing syut kerang jong ka sngi hak ba kata ke jaka kalamat sisai ke jing ki jing thung ki jing rap ke jong ki labun ki sniu namar bakim yo yuslap te ke ai kabal pelong ya ki lakot hak kata ke lempung ya ki khot jo kata ka snong ya ka bagi syong ki om mangin duai ho blay ba u blay un pelat yangi na ka ke jing ka bagi ya kendu bat ba u blay un pha yu slap laban o slap jo ka jing pen khia baknang ba ki ya ka bangi thung ni rap kin im kin long kin yo ya ko ke jong ki bat ka ni ka maryang sa si sen pat kan don ka jing kala ngin pelong ya ka jing duai bat ni ngin pelong ya ka jing sya jing it laong hak kata jaka bakila elek kumta baro sisnong kila elek shwa bakil kila ikut ya kata sngi bakil lek hak kata jaka ya ka balaong ban pelong ya ka jing ya ka jeseng duai ya ka bau blay un pelai na kata jing ya ka baki don un pha islam baro kila emi ban lek kata jaka don we temen lem rekat bi siu ujung u kita ru kila ya krek ban mi ban lek kata jaka ban lek ban duai bau blay un pha islam dekat jingat ke berskam anda begini ki ita ki briu barok kilai mi lam rekat unu pait bat ita iksiu ujung u kilai mi dang mi hakit ita ikna ila ong pait ap kendiat ngaklat piklat ayu keliu to pait ila iksiu pait ngaklat ya ka syatri umla ban sutu balle ayu pait ngin dua boleh un slap tasibit dia slap pada ngin lek amno pi ke jingat ki kelum kabakum katahi para bangai biit keladai ke kubur ya kata jaka bat ka wan sisa ka jingja ka ba phla ha ka ba ka jing bom jo tau slap bat kilamat ke jing kurku ke jo oblai ha bangi duai ong ka tin ke jong blai ngai bakan ja kanja mentan ngidang ya songkai hang ni habar ong ni hapo bestri syaban sedang ni ke jeseng ke jingmut jing berkat ke jongi nei ke de ke wei ya ke bala pi pendap ya ka da ke jing syap tieng kanang yai penting ini rela ningi nang ban keliang ya kata jaka da ka jinget ke jongi katahi kan ai boring i bangin job bangin mat ke jing kerku ke jong blai bakum bau debit ubam don ke jing start tang ban ya le yo ramha uhiar hamadan tma de kini ke santeli ke mauleng kniap jong jinget bat umat ke jing job Manga mapingin ya Yunus nam ngimtip ki bakumnu ki ramha ki ratba ngin senang ya kendu nang diskebat. Tang kawe bangatip. Habangi hiar da ka jinget ke baskam bat unu ublay ba mangi ngi duai man kasngi. Ngin job.
Ublay unkur ku. Ling bagani ke slok hakani ke jamit. Nakam ta kapuram ke jong. Amen. Ngin penwai no igani ke jing syakri ke jong ublay ling bagani ke por da ka ba. Ini snok ti